Kat baka Israel kadang penklain susu ya kajing hiar tmai kilano Hamas ha Gaza dang lenyer ketang pat ki paiba ya kajing ke posasat hadu kata-kata ka ba kilamat ha Gaza. Unong ai ketin kisipai ka Israel Kolonel Jonathan Conricos habapan pau biang sekilat tai kebor ulaong. Ngiladon ha katma bat ki Hamas nadu belah hiar tmai ka Israel ka nyautrek unailur araja arpulai. Ilabu thong pan kuik pare ki Hamas haswa bagane katma kan kutno. Haba upan pau Hakajing ajing kran jeng usha ka Sky News Australia. Susu uloong bagin peteng baik jika jing yar tmai ki he Hamas ya ki erang ki jongka la hangno ba kiri la haki tunnel negi yingsa ki jongke ni hakino kino jaka ka pakidon. Kaladai ke jing bakla ka bajur hadu kata-kata ya ki Hamas pakalalik bertunjuk borkai ya ka Israel haka step jongka nyau terik unai lur. Mentah haba ka Israel kelapan isisha ya ka jing bitar ka jongka kabala thom berketong napang ya kini kileno. Kilahap ban pedri lakum ki khnai ki jaka basngan lada dei haki tleu ki bakilas nagar pang ha Gaza lane haki jaka badan ki rupai ba atang ban lai em wat la kila persyang hi ban ter bom ki sipai ka Israel Henry kine kim yakot bor ye bar ki jingklain bor ki sipai ka Israel ki baladan menta hamadan tma persya yaki ha nong ba Gaza. Kari Iran kari kebadan kajingedai berkini kileno Hamas kabalakan syairu ya kileno Hezbollah nagari Lebanon banter ya ka Israel. Henry ka Israel kabaladap ban yada lupa da kisipair kat begitiare le kajongka hasilan ter ki kaput jongka Israel bat ka Lebanon. Kelala ban yada wat lagi dangdon kijinget herbom ka pamar keliang ha peding jongki. Susu kat kum naki kebor le itu baka weipat ka sengleno na Yamen ka Hyodes kabalapan pau baka nega sengleno ru kamla pan supikai kijing sya ayar tma kari Palestine ha ka Israel kahapan mi syakmat banyarap ya ka Palestine. Unong ai ketin jongka uya ya sari habaulakran lengpa ka television banakal yang ka kenuhun jongu kilat herbon teliki ballistic missile berki drone jongka sya Israel banyarap ya ka Palestine bakanyo ya ka jingjob ha ka ni katma. Mat kala dairu kasin ka balai bakane ka kenhun kala hirtma ka Israel nadu balastang kane ka jingele kane ka senglano ka badairu ka balakershan dagari Iran ong ki kubor kane ka thma ka badang yai peteng hapadeng ki sipai ka Israel bat kilano ka Hamas kam tama Gaza ki babon ki bamat ki jikser khai ki jingyap ki dai kiriu paiba ki pa omdan lenti shu syai bakin lik pedri bakin yo lai yem Henry ki bla syuhap par syong sakut lang ha kane ka jaka ban emrit mensim man laki minit ki kenta lano ki bom kin pthai ki jaka sa ki chongki laong bom dan lenti shu da kumboi Henry satang ki jingyap bat ki jingduai blai namar ki bom jongka Israel ki dang yai peteng banter bat pthai penluat baik haman ki jaka baki siat penhap lengba ki khubor layu iru ya ki nongsong snong baki dap da ki jingthang mensim bat yam pai donot baki ladu ila ki baik bathon don ki badang yawat bat khlong ya ki mau ki kandau ki balatap laban ya ki breu kenthop ru ya ki khluk ki khna na ki jingtua ki jingpai ki ying ki sam dan ru ki badang yamare banra ik bamensau ki balayap syaki ambulans ki hospital rengkat la ki jing yam pai donot bat kthang mensim kane gathma ka plapoi syaka ski ka ba arpanyo bat ka shimru ya ka khandai hajar ngutam ki breu ki balayap ka Palestine kenthop ya ki khlung ki khna kat kom ka report na ka Gaza Health Ministry.